Working President Jongka Kun Nyotrep National Awakening Movement about Thomas Pasa Hendi kesengi habakaran cikalat patai kubor ulai itu bau Secretary Jongka Secretariat Administration Department ulakot ya kinongelam Jongka Knam man pensyai habai day bat kejingpan RTI keseng na ketenat SAD. Ba Thomas Ulaong makejingpan RTI keseng kalong ban ai ya kitup kerteng kiba ke SED ke siu tulap sya kinong trei kiba don de kispa angut man la ubnai shu Ulaong ba ulayo ekshiti na usketri ke SED bandon ke hearing halor kani ke RTI menta kasngi hakaba Ulaong ba kani ke hearing kalong ke basngot tenat Ulaong ba kejingpan keseng ya kitup kerteng kalong man penkut pensuba ya kiba bun kirukom tungkam kiba yahap ha katenat Ulaong makinig jingpan kamday bakin tip niya ya uno ubriyo. Hanroy kaday tang jingkwa tip niya namar ki padba ki don hok bantip baya ki pisa jong padba seno lasiu ya katulap. Kaba ngira file ko ka RTI hapo ka Secretariat Administrative Department kaba ngila ada penparu lembaga kubor. Halor ka jingbom hun ka jongi ya ka jubab di bang yo na PIO. Hakaba ku mencubenrap wa ni apa ni kerteng ke ba PSCD ke siu tulap saki daily wages ki badan de kispangut manugunai handrai haki arti ki cap nak yang ke department kam semla ban yang ni ka kerteng jong kita ke baterai but hadin ke RCI ke ba pada ngi ban kalian jong ka SCD accounts kala yang ki number of daily wages employee Henry nak kalian ngajungi ngila kerensai ba ngi ka RCI ka bangi pan ngi ong kumno ai yang ngi ka thup kerteng ngi klem ong ngi ai yang ngi ka no kidon nak takadaw ka ngi klem hun yang deka jubab ba ai first appellate authority but mentaka sini hadin bingla yo ya ka city na ka SCD department ba mentas don ki hearing but ngila da bote hearing halor ka RCI but ngila ikendo ya secretary jong ka SED but hakani ke hearing hi sutunat ba nakaliang ka secretary jong SED ila khot kang ba niyo jing shai kendian ani nakaliang ka jongi kumba ngila kan shai ba kani ngile nakabenta ban penkhoj ban pensuba ya kibabun ba kibam sap ki kom thungkam kiba lese kiba bamyaham ha ki department but lese kam de tangkani bat ki department rung sahaban ya syakman dia nakaliang ka jong hakani ka hearing hi nakaliang jong secretary ila ong hi by let's say gini kidai ki kerteng ki bapipan yo kidai ki personal information namar ba katkum ka section 8 jong ka RTI Act ngimla ban yo ya ki personal information ni nakaliang ka jong ngila banjur ba kani ka bapan mangi katup kerteng ka bangipan kamdai ka personal information andai ka official information but mangi ki ba ngiran hok bantip baya kapisa jong paiba la siu tulap syanu kanlong ka babakala ban ong ba menta la siu tulap uwei ubnai arpulap saki arspangut andai manu kita arspangut pada ngidon kam ban yo jing sai namar baka jing septing golong ba yo kan kapisa kan sapla jongno re jongno nak takadau nak liang jongi ni awan ni kenduk menta kesing la pisa ya takadong re jongi but nakaliang jong iskati la kaliru ba kai ka daw bangi file ka RCI ba nakaliang jong hi hai contain iba syai ba la pong ka jing kwa jong hi ban file ka RCI kadai ban pentikna ba kini ki jing bamsa pampong ba ki jing thungkam be an kam num ka kam la ban don hak department ke fair fair ha ban penkhut ya kani mar ba bon ba ikun samla ki ba dang ki ba kwa kam kwa jam kadai ban don ka procedure ka ba tikana ka ba biang khrang ba kani kan nepotism ka bangyong kani ka jing thung tang ki brio ki minister kan do jaj na ki tnak kam sukar ka fair fair tengani ka meeting ka ba ngila wani keduk batakas ni ba ni kermen ba da ba hadin bangila ai jing shai ya secretary jong SED ba ngila pensyai ki dongrim ki jongi ba ngisian ngin yo kani ka thup keteng ba an ra yo ya ka thup keteng pada ki don pada ki benta binga habban le hombok ba ngin sa shai pada sopai ba ya kai ka ba ngilap kani ka jing khot nakalian yung secretary hi kadai tang ban pan jing sahawat ngan ong pi hapo ka RCI Act Arjarsan kamdan ke provision ya first appellate authority ban khot hearing kadai tang ka board jong chief information commissioner kat kum ka RCI Act hearing isim ya kani ka jing khot kadai kum ka jing kwa jing sai
jong secretary khang ba ka kanumdan gunung ko jing sotu bakala handai ka kumangila penpau ya secretary bakane ka jing yo sithi ka jongi kam dei ka kum ka provision jo ka ati ya ajarkan handai ngisim be ka in goodwill ba kadai ka jing kursyang bang nia sotu bangin yo ka detail ba ka jing kwa ka jongi khanang ba ka jubab nang ni khmat kanum bakala syu ba kanum pursap pada ya kapor ka jongi ba ka jongki kum jo